ta kene ka por ngan ong ye phi balai kat ba ka jing start kanang kiu kanang hiar ka akol tip breu tip blai ka buram ha ka jing em ka ba kan jaman sem nadu kine ki knaret namar pin pait menta kala hiar ka akor tip breu tip blai ka long breu man breu wat la ka jing start kala kiu rasong bha ka hiar pat ka akor ka jing tip breu tip blai nadu ki khnlong khnare nomor ngakren ni ke bayu i ngi min shwa te pi ban yu i ke bahe teng teng don hapor tang kena rit jadi duma ka ai te yu i ke bahe te bi syapla patulun englan patulun te mentap pum ang boleh mi di duma boleh bintin me kan pemon kan tip salah jo way driver kali pitem uyat halenti unya ada kali udon we kena ubaap masi unya sipau teli ke masi na surok kali uta driver ai hwan ten uta kena unya lanya dom ne em kerki tama ong ta driver balai memnang banyak syarut ong ta kena nya me me tanggawe nga sipau teli nganya ikena mentang ayo i ba kilanang ban lek ek ke bakak tak ya ka ako balai bakani ka hiar adu kan ek ne nadu ki kena khat lai senam kala hiar ka daw ka jing hiar ka ako ka buram jong ka long briu man briu ka tenrai ka dei kani sngap ha kani ka dei kilong kmi long pa ka daw ka long pani tlot nadu na yeng na sam am dei baki tlot kini ki habret katlot kaslam sanjur yakine ki habret umdai bagi tlot maki nama arpitet kine ki kena ki hap aga jing senchar jongpi bagi along kini man kini hi ki hap aga jing pet jing kini jongpi nama kata kadai ka jing tlot halayeng lasan pinlap menta kam don por syuk asneng ka krawi ki kon kiti kilong yeng long sam Kristan ban senang ban prau ban senang ban sempat eki kon ngila duna hakine ke singi menta hato lada ki kena ki dakat pin kena bau deu kena dakat em kamla panong kata kadai kadau jong jing tlat la yeng nasan kaba penlong yeki kena ban em ka jing dakat kilong yeng long sam Kristan ban senang ban sempat ya kikon anda yoi ke jing senang ni klat teng pat ni sa senang ya au kena anda ulang ngam ha ke jing sneu kepala kerni ha ki por men swangan ong ya pi lada mangang ale dakat ki wei kilong kni kila ban ma ya menta lada ki kon jong pi kile dakat ngau bahe ubah po snong ngamla ban permai ki kon jong pi dan kilong kini kiba parat dia kata kajing telat gadai nadu karampai jong kikmi kikpa da ka baburam yui menta kiba bon kikmi kikpa namar baki mlap syu watang ban seneng ban kro iki kon kiba bon ki pha seneng kon da ka mawai kikmi kikpa jong ikini gisi habayam kikon hajing sisa dai ban kro kilong kemi long pa ke blano kerta syakmat dayam ki kon ki kro ki kjor hadu ba in the end into snap kajing kro ka tik ya ka to ka feelings na ka jing ya dai jong na jing hapdeng ka kemi ane pa ba ki kon menta yam ki kon bom ai mobile ai kene kadai ka basneu do kata-kata hagi por mentang ayo ibon sen habaong ngalap ya gawai udan we kulung laisna udim si kagmi ka ong kumno udang bi umpatit haga jing shisam la dai ban bam namdal dai ban thak nak sintor baun omlien lada laisna ulatip bantim si kumno udang bi Tagadawan ang yepi kabamut ngin sasneng satat dala kerni kikon hakato ka jing timsi
pin sa snang ye ki kon anda kilam lien ban kren siu kat padang sedang pi ong udang bi kajing telak karempai berhem jong kalong kini long pa kedai ka wei kajing penghia ni kene ka akuat ki kon ngamla ban keno ikini ki hepret bagi dei maki kepada ka namar dei ha kajing sensyar jong ki kimi ki pa kabar kalong kajing hiar ka akuat ti bru ti blai ki kena kalong namar bagi kimi ki pa kim don po syuk ban penlot ya ki kon wat ban pen pule shidkhat ka bible namar kum ki kimi ki pa kaneru kaha pakati jongki ngang ndala don kon kata ka benta kaha pakati jonga kumba pila aya ka por ki kon haka exam pai haka exam pila aya ka por ban pen krekot na adu ka por ka basdang hadu bandala landat ki kon namar balai pishapting yo bakin safil ki kon kinnom kiu kelas Henry Piklet pat ban le ya kene ban penlut ya kapor shidkhat ka tin jong blai ban pen play ki kon hato pim shapting mo yo ka future kan ching em jogi kon leng bak akol ka buram kafir jet ma pi ki kini ki pa kene ka step kamla ba fail ba sa class high school kamla ba fail ba baklalan ti ka jing em ki kon kata kadai hakiki ki pa ba ti kini atli kide ki bangi ki belahet asan bat kom ki kimi ki pa kinje hato pi kam slosi bagi kon kin fail ka exam ne pi kam slosi bagi kon kin fail haka jing ya den ti jong ka jing em ya kata ngai no aki bakin bisa dalade kumba penlut por kumbangi penlut por bani penlut kaspa na kata ka jingnet school ki kon khnang bakin yo ya galawai baba haden hato kom dai se ya ki kimi ki pa bakin penlut ya ka por ban snang ban krau ban pen pulai shi khat ka tin jong belai khnang bakin yo ya galawai ka bakman jong ka jingem haden habot ane ka jingkemen ka bakin sanjur kam dai ka jingkemen bakal jakor thai ka dai ka jingkemen baki kon kin sham ya belai ya kane nga kren na ka ta ki ne ki kon ki badang re lat ki samla ki belaya hala ka jong ka rupam ine ki kon ki badang re ki dang ha hapo ka jing sincha jong hi tum ki kimi ki pa kumta ka jing hia ka ko ka tibri ka ko tibri tiblai ha kini ki si nadu ki khna hado ki belaya asam kadai namar pangila hikai tang ya ki jing hikai haki khon syapang ka jing start bakan japur thai ngi penlut ka por tang bat kata ngim shem penlut bakan jing start bakan jaman sim shidkhat ka bible ban ya pule baki khon ki ken mau baki khon ki wala ki start kan no kato ka jing start lada kamla ban sanjore ka jing em jongki shwa ban long ki bri ki batik bri ki lai kam dei se tiada jing start ka jing start ka ba shisha ka dei kata ka bangi dot ya ka jing start ka ba la kam sanjur ya ka jing em baba bangin yo ya ka buram ka akor ha ka purthai bangi em khom jo da ka ne ka jing start ka ba sanjur ya ka long briu man briu ka thil ya ka jing ya dai ba ku blai kum tabat hakane ka por tongin ken ma ban hikai om tang ye ka jing start purthai to hikai ye ka jing start bakan jaman sim ka jing start ka long ka bakor dol to yo te ya ka ang ka tin jong lai kum ta ka dai ya ki mi ki pa bat ye ki belah asal ban penyo ye ka jing start ka bakan jaman sim hakini ki kena